Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ha ka jingroki ka sengkur rendam ya ka jingdap absence nem ka kur lani ka silver jubilee ka wala penlong ha ka khatwei tarik nai tung arja rio ha bharat skau angai hall laban kaladon ka jingkran no reverend dr ol snaitang halor kumnu ban tip ka kur ka jai nolor ka ai jat ka pa ha bakren halor ka ni ka phang u reverend dr ol snaitang ulo ong bau khmi lenti bakakur kan tip yala ka jongkakur omshu da ka jingki kli henrei da ka jingtip ka baskem bat ka bashu antan ulo ong bakade banlong ka baskem namar baha ka juk ka bamenta ka bo na pedengki kur ki long ki balanang la stad onda poi ha ka jingi songkha ki rai marwei ban ai jai ka pa bat kani ka pen klumar jingmut nolor ka taw la batai ru ba ka jing ai jai ka pa kan penlong ye ki pateng ki banwan ban sngo ba ka long ka basong sang bat kumta ulo kentu ye ka kur ban pen sngo thu ye la ki kur ki persa Teka Jingtip ye la ka kur kalong ka Jingdonkam hakaba ki khon ki ti ki padang red kini ala ban keli na ki long kini ye ki mei i ye ki mei san ki mei kha ki mei san ki mei na pat ki pala kham swa te ban tip tan rai am dei da ka ba sia ong let's say la ni kum de kum tai rei ban da tip tan rai knang ba anda phia kren bat ban ye thu bat no phin kren om shu da ka jing kit kli phin kren da ka iktian om stay shu da ka responsibility rei ka dei da ka authority ka khwilanti ba na ka kur landam kin tip ye ka kur om dei shu da ka jing kit kli ten rei harangkat lem bat ka taro ka dei ka authority kren da ka jing tip ka Skhem om da ka ba antat om da ka ba ong bom tip te nang ta ka ni ka ba ong tip ila ka kur ka jingmot jong ka kalong ba menta kala dei ka por ban sdang ban lum ye ki jing tho ki ba kodor ki ba dei ka history jong ka kur pat ban lum pat ban bo pha ha ka kom ka ba dei te ba lum ye ki ne te kat no ki ban toy ki long den tengah ada sobrom i Dr. Samuel Roy Lundem i balale ia kene pada pengapek ia kitu ki reports kitu ki journal kenja reports ba ai tengah i ba pilong ki breu ki belasai ba empat ton ki kur kat ke jing tip denga pala ban le kumtu pan penbriang ia ki jing tip pande ya thu khana ia ki jingya jingeng jong ka kur pat nalor kata haka jingya dei berka pisa pilang ro pida pa audit pat pida ai in public domain sisa kalong ka bakodor hadu kata bom don kanu ko bom shai te hangne nga ye i ka kur lendam na mala don ki breu ki basai ki batibreu ti play ki plong ye ka kur bakan long transparent but kilong accountable but kilong answerable kilabu ia kene ka ba amdan mono ban ong ngem tip te pilale ia ka badai te kadno ngi do chi hikai na kane ka ba ki ne ki long kini i balai alam sekman kumjuru na ka benta ki long kemi na ka kor ki balai kersan lam bat kane ka long ka jing sai ka ba kodor bat pila tip si sai ka kor te ka jing mot tip ka kor ka long ba Jingdonkam ban Skhem hang ta nama kani kapor ka wamenta ka pelong ka bon ki kur jongi ndalaya nang laya Stad ndalaya poi hakaya songkha songman tingirai marwai i ai no sakajak pa di katu ka supun klumar katu ka penpau ba phim tip ka kur phim tip ka riti ka dustur namar ladalai ai jak pa kata kamot pihak no hakata ka boong ka syongsang akan mau hakapor bay lok jonga la sedang ban ai kur Snaitang hapai de ka kur hadam tengah hingga betha ngong kane kamlong
pada nga Snaitang, piru Snaitang, tigi pateng bahatin kin soong kini kia siong sang. Tingin dan kamban tip i kata pat kalong kur, kani ka dorbar kur kumde, kan long sisa, kabor, kapa haklido, ban batay, ban inuksa, kumno badai ban niyad, ki kon persa lajong kan tay bat senrang, ban kata kalong undai ban lechim dakajat yung ki waipan. Nangta sakaway pat kalong undai ban penpere ka spelling. Ene itu ka spelling kumto. Namadon kitu ki bala penper no ki spelling. Ti katu ka subu jing kulmar. Long sia tu i pi ka way ka ton na ya tu kana you know. Teringa kwa badong ba kiladon ki ba ki penpere ka spelling. Laki day ka ju kat hadu ka pen kulmar. Nagata kalian. Te tip ya la ka kor. Tinang ta ya kini ki kot ta ya lumbha hakarukom ka badai te kabatip i kakur kalong kabadon kam. Kabaar pat kalong pante song ya la kakur. Te te song ya la kakur hakarem peyeng. Te kajingmod jong kani kalong kadon kajingmod kabayar. Tengah ko aban pensyai tangkat kum kajing sautu jonga. Te kumba kalong hi ya ki babon ba kiliang om dai tangkakur ndrei ki hima ndrei ki ride ki snow ki wei te ngakwa ban ya tu ya pi ba ya ki kot ki sla jong ka kur bane jong ka ride ka bangatip pat ka wei ka hima te jubo no ya kine da ukpa nale akakur ong kenyi te uniu long kenyi pan upadon ka jingtip pat ka jingla pula lomi ki kot kisla ki bakodo dong ka kur pula ri bha ya ki tenrei kumno uklat no tenda uklat no naga perthei pat namar ba uklem batai bha tengah dia tui pi entah apa lagi pan ki kori kita ki kot nak kalian ikurim jong tau kini padi ong ngam tip tanggata pak sakut no kita ki kot kita sakut dah duk mentang kadon jong kawai ke hima abau tau kini umlong shu usim telah thong no do ukun persa jong o te nephew jong o lalong sim pandah abau nephew ulah baik ki kot kisla tu tau long kni pot lo pet snow no la leisa no go ke snow tenta kilewat ki kot kisla kilapa kijang te khado kisaliwan tenda la liwan hado da ka jingkerpat ka bajur klem ai ya kita ki kot kisla pakata kalong ka badon kam ba ukni Tabaudon hakayeng jeng ki kon la usumari ki kot kisla tenrei la kumno shoban klat no na naga perthei bu no i jing tho pandang klat manga ikini ki kot jeng ka kor kin pai biang se ka kor te dadon ka bakum kata mano kilong kni ro betha hai kemi lande ino te pandala klat no tena kalian ka kor nda dei buan pani kita pat ndei ban ai tangha kiru simet ai haki belong official jong ka kor kenang pamaki kindon ke jingkit kli kin yo ban report ke ka bangakwa badong kalong ka badon kam kani ka bong haram peyeng ka mot ka jingya dei kur ka jingya dei kha kata ka tip kur ka tip kha kamot kadon kacing ya deilang kacing mot yang ka kalong nakaliang kakur don kampan borom ya ki kemika nakaliang ukpa ba ye yang kayeng pela penroi penman te ladadon kino kijing tlot nakaliang yang kemika piwat nam teu dan dei ladak kemika ba ki ngat hakaduk kejenjar yarap lem naka kur naka kpo yang pi ban yarap lem pa kita ki pahayeng ki jong pa te kinam sa haka kordet pada ke jingjet yar bat haka korlan
Te kata ka banga kwa batong kam kong san ya ki kot kisla ba kini kinumlong sopred bat kinlong ha jingtem pan da ba poi bang sekakor kan poi takalti ka ba pai par ka ba pha pat ka jing ya hunlang katno kan long ka buram ya ka kur hakaba ki khon kan thei bat ki khon sinrang kinlong ki banang ki ba stad ki ba minat pat ba kin kiu kodan ngai ngo yo play na katagaliang pa nakakur landam u play lo sei ki banang ki basta ki professor kumpado o Samuel landam lele labat kumu principal yang UCC pat ila pensanam da ka bapende ki kot kisla yang ka UCC mentai dang Snaitang klein kumne katno kalong ka puram ya ka kur kalong ka puram ya ka jaj ka kanja dekat do kidan kini ki professor ki wei de ki balami tengah kwa ban ong ba nakaliang ka kur ki ban ka kur lendam bat rendam tikin mi ki khun kan the ki khun sinrang ki ban ya be saprang ki ban long ki banang ki bastat te menta lapen tanyan jubor ya ka bangintip ya ki kita kiting Stad panang de nari India bat kita ki baladam de kumpang alaju kedau kita laki long ke Jingdonkam tenrei nakaliang kakur piwat klan wat la lapan boringi menta ban kran ka hindi ru nang tenrei Kaba long tin kleng sodong ka pertai ka tin pareng hadu menta mono boleh sabar India la Southeast Asia, la Canada, la South America, la Australia, kaktin pedang bangya soto ka kaktin pareng. Bat kino ki bakwa ban po iki kentin ki bastat kami tang bahat po kaktin pareng. Tikin mi nakakur lendem ki beri ki batbet ki kaktin khasi ki banang ro ki badon ka Jingtip bat ka Stad bat ka Shempang bat pinang ro ban krana kaktin pareng takabatik kena amdei takabasyu antat bat nangta bala ban tho ro akatin pareng taki jingmut ki babiang ki bala ban pule ki school ki college bat ki university de hakaju ka por ro kwa dong yupi ba pin pule ki jing start ki banabar de nga kwa ban yeu nuksai pi la mi uru start na kari nga jangi utau de Professor R. Thomas Imli para jingi bajoy de datang mo na Northeast India laki dekar naki kasi naki rulum datang mo bayo ya kata ka award ka bakyong Premchand Roy Chan award yang ka Calcutta University pa ay ya kata ka award yano bawan hakmat do yaka MA haka philosophy tu R. Thomas pat uwan no baar nagataka nama la donu panengkong tu baar pat tu R. Thomas haka BA pat R. Thomas long first class first dan rei haka MA pat ulakin juna start do penrit no tu tau bolong first class second but uyong mo ka first class first ka MA ka philosophy but ara Thomas but you ono first class second tikai ka bangamod banong kalong teng-tengi la start ngisngo ko mala start tang mangi ngi kensting ki way pat ki kantan no kai tu uno ara Thomas utoi ka thesis jung ka bakerteng the problem of knowledge tengah lewat kata hadu kau kata university na Klem Lab show Klem pep kelak bandon ha Scottish Church College like Saint Xavier's College Library ha National Library nga Klem Lab di Klem Lab show tuni pat ulatho iki at leki kot kawai ka deductive logic kawai pat ka inductive logic pathok tin pareng kilong hagata ka por la pulong iki kumki textbook aki kedan BA hapok ka Calcutta University tenrei don pat ki babisni ki ale pan pandam no ki promote no ya ka we ka kot nganam pat ya thu ya kata no pitip ya pulei sini sangi ro
Teriki klet no eka kot ka jong R. Thomas. Teke ka mga ong, pauniw la ayangi, pangidan kamban puli kata ka inductive logic, pada ka deductive logic. Nami kumu philosopher, jungi rui Dr. S.R. Lendem, ipendep ka filosofi te, tekin mi ki Stad ki banyabe sa prang sekmat ki babha, bat ki bakodor. Dan apa yang kini bapinwan rana mara boram takakor kajan, Lendem, dan akhirnya ti bakin kisni ki pamta kin mipi ki bru jungi ki panpas ki IAS ki IFS ki IRS kini mdon syuti khasi ki jungi ki panpati kini te bu ka thong na ka kor bapin pendep ki katan yo i kata ha ka por ka babiang kan bangiru i dang sha i dang klang ni yo panirisa na commander kat lambapi bat nalor kata ki wei de ki ding start kum ki professor ki research scholars ki wei kin mi te ini kata Hakaway pat kaliang Reverend Dr. O.L. Snaitang ulak kentu kakur bahkan pensmutu ilaki parakur bakin ampoy ngob haki jingdi kibasniu kamtam hau drog. Kajing mentah hapo Meghalaya jengi kamtam hapo kasi jantia jengi kalong kajing jelai kajing drugs. Kajing jelai kajing drugs kelapalan. Tengaro nganong kumno, tereka bakado pat ngong kum ni. O drugs tu uyat low drugs. Dan mereka berpensniu ini kedeka pop jongi. Ikwa, baling ikwa, baling idalitit, baling idalimat, ditba, kes kebom day. Tengah kemil tiba kakur lendem berendem. Kinlong kum kata kasti jingada. Ikikun kikti kibana po jengkakur pakinom liat hau drugs telada don mano paino so blay paino wanamong lasai belasiski nei nginjam bat hari jengi nginjam day su takabat tay pop hau drugs nei tay pop yakapok lajong kabadon hangi bangikwa ngisliang ngitrang Kaba arpat nagaling kakor lendam tongin light pina kakian nakapuan te lele bilay poy ka kiway pat kiyeng panlay panjenjar lay panyo kondrey kiway kiyeng katakabom day nakakor lendam kinambi kibakum kita na kinmi sisya kita kibreu kiba tibreu tiblay kiba lahaka jinghikai Jungka diam kasi yung pankamay ya ka hok. Te hanga hi balalong Kristan nga kamsitam panyo tagajingbot kamay ya ka hok. Ten kanyam Kristan jangi lahikay banong kamay da ka hok. Te kini nga ngek kini mirlang hadyo nreng isoto pan kamay da ka hok pan panyo ya kajing kot kajing baha kajing sisa panam don kanu ka thok ka lamler ka to ka bumday yano ti tenreng inra ya ka buram jang ka kur pat ndah ka pangilale kumtang ilate ya ka kur kumpala jer kerteng tau play bok pa ya ki kur baro habneng pada ka kendau pat lau kularo pa ya pi bon ai ya kata kajing ai isnei pat ka buram pat baun penklaim Tingin bakakur lendam kandi kakur kabakimi sisa kiriu krau kiriu tiblay kibriu kiba syampang kibanang kiba stad bat kibala pan pendapi kikam klemboteng bat kata kalong gini ay mensim ikiway pat kikor tetang dakini kiktin kiba kendiat imslam kur lendam lain kur kuyapi Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot ka kia.
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya